Ainguh ïa u Trai. Pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei baroh ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Ainguh ïa u Trai, kane ka por ba ngi ïoh ban ïa ïohsngew pat ïa ka ktien ka jong U Blei, kane ka por kaba mynta. Bad ka pynkynmaw ïa ngi ruh ha kata ka sngi ïa kaba u Jisu u la khot sngewbha ruh, mo, u la ong ïa ki synran jong u ban ïa bam lem bad u. Dei u Trai uba phah ïa ki synran ban pynkhreh ïa kata ka kamra bad ïa kita ki jingdonkam baroh, bad hadien nangta ban pynlyngkot ïa ka jingkren, ki la ïa shong ban ïa bam. Bad phi tip ne em ka discussion kaba nyngkong duh ba ki discuss ka dei shaphang kaei? Phi kynmaw ïa kata? Haba ki ïa shong bam bad u Trai ha kata ka jingkhawai, kaei ka discussion ba, lane kaei kata ka jingïakren ba kita ki synran ki ïakren? Phi tip ïa kaei ki ïakren? Ki ïakren ïa kane kawei, mano ban long khraw? Baroh kwah long boss da. Mano ban long khraw? Ki don na khmat jong ba khraw, bad ki ïakren mano ban long khraw hapdeng jong ngi. Who will be the greatest in the kingdom of God? To ngin pule kane ka por na u Lukas ka lynnong kaba 22. To ngin pule na u dkhot kaba 15 ter ter sharum. Ka Baibl ka ong, u la ong te ha ki, nga la kwah shikatdei eh ban bam ïa kane ka niam ka jinglait lem bad phi katba ngam pat shah. Naba nga nga ong ha phi ba ngan ym bam shuh ïa kane tang ynda yn pyndep ïa ka ha ka hima U Blei. Te u la shim ïa kata ka khuri bad u la lah nguh de, u la ong, to shim ïa kane bad to ïasam paralok hi. Naba nga ong ha phi ba ngan ym dih shuh na u soh u dieng waiñ tang ynda ïa ka hima ka jong U Blei kan da wan. U la shim ruh ïa u kpu, bad haba u la nguh de, u la kdiah, bad u la ai ïa ka ha ki, u da ong, une u long ka met jong nga ïa kaba la ai noh na ka bynta jong phi. To phin leh ïa kane ïa kaban kynmaw ïa nga. Kumjuh ruh ïa kata ka khuri hadien kaba bam ja miet, u la ong, kane ka khuri ka long kata ka jutang kaba thymmai da ka snam jong nga ïa kaba yn sa theh noh na ka bynta jong phi. Pleng ha khmih, ka kti ka jong uta uba die noh ïa nga ka don lem bad nga halor kane ka miej. Te shisha u Khun u briew un leit noh kumba u la thmu lypa, hynrei kordit ïa uta u briew uba yn die noh ïa u. Ynda kumta ki la sdang ban kylli paralok hi, hato dei uwei na kita kiban sa leh ïa kane? Ka dkhot 24 ka ong, te ka la mih ka jingïasaid, ka la mih ruh ka jingïasaid hapdeng jong ki, ïano na ki yn ñiew uba kham khraw. U la ong te ha ki, ki syiem jong ki Jentil ki leh trai khlieh ïa ki, bad kita kiba don bor halor jong ki la khot nongkam bha. Hynrei phi, phin ym long kumta. Hynrei uta uba kham khraw hapdeng jong phi, ai ba un long kum uba kham poh, bad uta uba synshar kum uta uba shakri. Naba uno uba kham khraw, uta uba shong bam lane uta uba shakri? Ym dei uta uba shong bam? Hynrei nga, nga long hapdeng jong phi kum uta uba shakri. Kaei ka discussion? Mano ban long khraw? Shi kwah ban long khraw? Mano ba kwah ban long khraw nyngkong eh ha ka history jong ka Bible? Ha? U Soitan. Ba ka jinglong khraw ka wan na kaei? Na ka jingsarong. U Blei u isih duh ïano? Ïa ka jingsarong bad ïa uta uba sarong. Te dei tang ngi i hangne ba kane ka long ka jinghikai, mo, ïoh ba ngi ong ba ngi kham bha ba ngi ban ïa kiwei, lane ïoh ba ngin kham khraw ma ngi ban ïa kiwei. U Trai te u da hikai, u ong, peit shane, ei, ei, u ong, nga, nga long U Trai, pynban nga shakri ïa phi. Mano ba shakri ha kane ka por ïa kine ki synran? U dei U Jisu. Bad ym da kata, phin ïa pule lei na u Ïoannis ka lynnong kaba 13 ter ter, ngi i ba namar ba ki kwah ban khraw, U Jisu u leh kumno? U pynshong ïa ki baroh. U shim ïa kata ka dabor, u pyn ïa lade, bad u sdang ban sait ïa ka kjat jong kita ki synran. Haduh ba u Petros u la sngew lyngngoh, u la sngew kyndit, ba u kynrad un sait ïa ki kjat, u ong, ngam treh. U ong, lada me kwah ban pynsait ïa nga, pynsum noh syndon ïa nga naduh na khlieh. U Trai u ong ïa u ba la pynsum, donkam shuh. ban pynsum ïa u. Donkam tang ban pynsait ïa ka kjat. Ba u Petros teng teng u kren ïa kiei kiei em. Namar ba ka shu long spontaneous beit nga tharai bad u. U kren la ka kren um sngewthuh ïa kata. Ba dei hangta ba u Jisu u pyni da ka nuksa. Ba u bakhraw eh ha ka hima ka jong U Blei u dei uta uba shakri. Amen. Phi kwah ne em ban long ki shakri na baroh? Haleluya. Phi kwah ne em ban long ki shakri na baroh? Phi tip ne em u shakri u dei uta. Ïa kaba haba u shakri u Jisu u ong ynda nga la wan pat. Ba nga haba nga lap ïa uta u briew ba u da shakri. U Jisu u ong ngan da shakri ïa uta u briew. Na u Lukas ngi pule kane ka por lynnong 12 dkhot 35 ka ong kumne. To long kiba la panpoh ïa la ki syngkai bad ba la thang ïa ki sharak jong phi. Phi hi ruh kum ki briew kiba ap khmih ïa u Kynrad jong ki. Lano un wan phai na ka jingkhawai shongkurim. Ba haba u la wan bad u la tied kin plie ïa u kumne kumne ruh. Suk kita ki shakri. Ïa kiba haba u wan u Kynrad un shem ba ki nang ïa sharai. Shisha nga ong ha phi ba un panpoh ïa lade bad ba un pynshong bam ïa ki. Bad un wan ba un shakri ruh ïa ki. Bad lada un wan ha kata kaba ar ka jingap miet lane ha kaba lai un shem ïa ki. Kumta suk kein kita ki shakri. Hynrei ïa kane to tip. Ba lada u trai ïing u la lah tip ha kano ka por ba wan u nongtuh un da la ap bad ba un da ïeh prat ïa la ka ïing jong u. Phi ruh to long kiba la kloi. Naba ha ka por kaba phim mut ba u wan u Khun u briew. Phi ka jingkhawai u Trai ka dei kawei. Ïa kaba u Jisu u ong ïa kane kawei, u ong to leh ïa kane ban kynmaw ïa nga tad haduh ba ngan wan. Ha kane ka sngi haba ngin bam ïa ka jingkhawai u Trai ngi leh ïa kane ban kynmaw. Kynmaw ïa kaei? Ngin kynmaw ïa u Jisu naduh ba sdang. Ba u Syiem jong ki syiem u wan ban kha. Haei? Ha ïing syiem? Em. Haei? To Jisu kat ma u te. Shu buh lada dei khun jong phi, phi sngewtynnat trai ban pynkha ïa khun jong phi. Ha sem syiar, nga trai da duk katno katno ruh poi hi sha Lawmali te. Na kumno ne? Poi hi sha Lawmali te. Na jngai katno katno ruh ha Lawmali beit hap poi hi. Te ka dei kata hynrei ngi i ïa u Jisu. U Syiem jong ki syiem la kha ïa u ha i sem langbrot. Ba la pynpaw lypa hi ïa kata ba la kha ïa u Jisu na ka bynta ka pop kaba sma iwtung. Bad ngin kynmaw ïa kata ba u Jisu u la san u la rangbah. O shuwa ïa kata u hap ban phet ruh nangta. Namar ba ka la don ka jingshah byrngem. La ïalam da u kmie kpa ka jong u sha Egypt, ba ka Egypt ka la long ka jaka jong ka jingkyrkhu. Khyndiat por kumba u Moses la kha ïa u ha Egypt, la ri da ka syiem, ka khun jong Pharaoh, kumta ruh ka Egypt ka la kdup ïa u Jisu. Shipor, kumba la kdup shipor ïa u Moses da ka khun ka jong u Pharaoh. Bad hadien nangta kumba u Moses u la mih noh na kata ka ïing, u Jisu ruh u la mih na ka Egypt, ïa kaba un wan pat sha Nazareth. Bad la ñiewbeiñ ïa u Jisu haba u don ha Nazareth. Ki nong Nazareth kim ñiew ïa u Jisu, kim kheiñ snep ïa u. Te dei hangta ki ong, eh, leh ïa u. U wan hangne u ïalap kane kane. Ki ong, ngim da pdiang eh ïa u. Te dei hangta haba u rung ha ka shnong ka jong u, ym don ba pdiang ïa u, te haba u Jisu ba u pynkhiah, u pynkhiah tang khyndiat ngut. U da sngew lyngngoh, ong ka ktien ka jong U Blei, ïa ka jingbymngeit ka jong ki. U da shah ñiewbeiñ. La khot ïa u, oh, une um dei u khun jong uto u mistri. Eh, i mistri. Um dei u khun jong u minister, u dei u khun jong u mistri. La khot ïa u, u khun jong u mistri. Ba ka kmie jong u ruh kam dei uto ka Mari? Ba ki para jong u ruh ki don lang hangne, u Jakob, u Joses, u Juda, u Simon. Bad kine ki para kynthei ruh ki don lang hangne. U Jisu u don para pleng. Phi tip ïa kata? Phi tip? Te dei hangta ka Mari kam dei ka theisotti. Ka Mari ka kha ïa u Jisu, hooid, la pun ïa u Jisu ha ka por ba ka dei ka theisotti. Hadien ba la kha ïa u Jisu, kam dei shuh ka theisotti. Ka la ïashongkha ba u Joseph la kha shibun ki para ki jong u Jisu. Sa ngut tang ki shynrang, ki kynthei ruh ki ïabun. Khlem ñiew shuh ïa ka kyrteng jong ki. Bad kine ki para kynthei jong u ruh ki ïadon hangne, ka mut kim da tip shuh ba la bun palat. Namar ki Jiw ha ka por mynta ki kha khun shibun, bad u Jisu ruh u don shibun ki para. Bad u don ha kata ka shnong, ym shym la ñiew ïa u, ba la ñiew beiñ ïa u. Ka Baibl ka ong ba la ñiew beiñ ïa u nongïathuhlypa ha la ka jong ka shnong ka jong u. Ba ngin kynmaw ïa kita ter. Ba ngin kynmaw ruh ba u la sdang ïa ka jingshakri. Ba ynda la sdang ïa ka jingshakri, bad u pynkhreh ruh ïa kata ka lynti ïa kaba un leit ruh sha ka diengphna. Bad dei hangta ngin kynmaw ïa kine kiei kiei ha kane ka sngi. Ym dei ba ngin klet. Ngin kynmaw kumno ba u Jisu u la pynkhreh ïa lade. Bad u Jisu em, haba u shah em ïa kata ka lynti kaba un ïaid, ba u tip un shah ïa kata ka jingshah sympat, ïa kata ka jingshah lehraiñ, lane ïa kita ki prek ha ki kti ki jong u em, kam dei ho kaba suk. Phi tharai u Jisu um pang haba sah prek ïa u? Pang ne ym pang tharai? U Jisu um dei U Blei, ong sah ka prek, ka ïaid kum ka lyer to ka prek. Ym dei kumba sah ha lyer ba ka rung lehse na kata ka kti kaba ym pang, kynmaw ba u Jisu u dei ruh 100 na ka 100 ha ka doh. U briew u pang. Haba la phong ïa ka pansngiat shah, haba ki la ñion ïa kata ka pansngiat shah, ka mih ka snam, ka kynjut kata ka khlieh. Hynrei u Jisu u kmen pat. Namar u tip ba hadien nangta un sa mih pat. Bad u wan ruh ban pyni ïa kane kawei ba u wan ym ban synshar, hynrei u wan ban shakri. Amen. U Jisu u wan shane ka pyrthei ban shakri, ym ban synshar. Te dei hangta haba bun ki briew ki mut ban ïathuh, ban phla ïa kaei kaba u Jisu u long, u Jisu u ong sngap jar, wat nym leit ïathuh ïano ïano. Namar u tip beit ba kine ki briew kin sa wan ban pynlong syiem ïa u. Ba u Jisu, ba ka mission ka jong u haba u wan shane ka pyrthei, um dei ban shah thung syiem da ki briew. Namar u la dei lypa u Syiem ki syiem. Hynrei u wan na ka bynta ka jingshakri. U wan na ka bynta ban pynrit ïa lade. Ba kane ka dei ka khubor kaba U Trai u kwah ban phah ïa kine ki synran, ban kren ïa kine ki synran ki jong u, bad u kren ïa ngi ha kane ka sngi ruh, haba ngi don ha kane ka jaka ïa kaba ngin ïashim bynta na ka miej ka jong U Trai. Ba ngin kynmaw ïa kane kawei, ba ngi long ki shakri na baroh. Amen. Ba nga sngewtynnat ban pyrkhat ïa kata, nga ju kren na ka por sha ka por. U Jisu uba long u Syiem ki syiem bad U Trai ki trai, uba khraw, uba don bor, uba lah baroh, ma u um shym la ñiew ïa lade ban long marryngkat bad U Blei. Hynrei u la pynrit ïa lade. Ong ka ktien ka jong U Blei. Ngin ïa pule biang sa shisien. Ka shithi sha ki nong Philippi, ka lynnong kaba 2. Ka dkhot kaba nyngkong ter ter ka ong, lada don namar kata kano kano ka jingpyntngen ha U Khrist, lada don kano kano ka jingpynshngaiñ, ka jingïaieit, lada don kano kano ka jingïasyllok U Mynsiem, lada don kino kino ki jingisynei ba jem bad ki jingïasngewsynei, to phin pyndap noh ïa ka jingkmen jong nga, ba phin ïalong kajuh ka jingmut, kiba don kajuh ka jingïeit, kiba shi mynsiem hi, kiba ïadei jingmut. Kane ka dei ka jingangnud ka jong U Trai na ngi kiba ngeit ha u. U Paul u thoh ïa kane ka shithi sha ki Philippi. Phin da kynmaw, u don ha ka byndi, bad haba u don ha ka byndi u ai mynsiem ïa kita kiba laitluid. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, u kren, u ai mynsiem ïa ki, u ong, to pyndap noh ïa ka jingkmen jong nga, phin long kajuh ka jingmut. Balei u kren ïa kane? Namar ba imat don beit hi ka jingïasiew siew saw saw shane shatai, ka jingïakren nangne nangtai, i kumba kan don ruh kata ka jingbym ïasngewthuh jingmut hapdeng ki para bangeit. Namar lada ki para bangeit ki ïasngewthuh jingmut, kan long beit thik kumba ha ka por myndai, haba kine ki briew ki ïasngewthuh jingmut, ki lah ban tei ïa kaei? Ïa kata ka Tower of Babel, namar ba ki ïasngewthuh jingmut. Te dei hangta, lada ngi kiba ngeit, ngi lah ban ïa sngewthuh jingmut, ngi lah ban tei ïa ka hima ka jong U Blei. Amen. Lada ym don ka jingsngewthuh jingmut, thik, kan ym don jingïapher bad kita ki nong Babel kiba shna ïa kata ka kynroh lane kiba shna ïa kata u mot Babel, ïa kaba kim shym la poi shaei shaei ruh. Ba ka dei kata, kum kiba ngeit, to ai ba ngin long nyngkong eh kiba long kajuh ka jingmut. Amen. Kaei ka jingmut? Kajuh ka jingmut. Ka jingmut kaba kumno? Kum ka jong U Khrist. Te dei hangta ka Baibl ka ong ba phin ïoh ïa kane ka jingmut ka jong U Khrist. Namar U Khrist la u long uba khraw, hynrei u long u shakri. Amen. Ka la don ka research, ka la don ka research na ka Harvard University. Ka research na ka Harvard University ba kata ka long ba ki leit ban research kiei ki briew kiba kmen tam ha ka pyrthei. Kiei ki briew kiba kmen tam ha pyrthei, ba ki leh research haduh 100 snem ïa kata ka research ban leit kylli na ki briew bapher bapher. Naduh ki president, ki prime minister, ki minister, lane ki artist, ki nongrwai, nangta ki politicians, nangta ki briew kiba ha ka business, kiba heh ka spah, ki scientist. Kylleng kylleng ki la leit haduh saw generation. Saw pateng ki la leh ïa kata ka research. Bad ha kaba khatduh duh ki lap tang ïa kane kawei. Ba pleng ki briew kiba kmen tam ha ka pyrthei kim dei kita ki briew kiba riewspah. Kim dei ki briew kiba stad. Kim dei ki briew kiba don ha ka bor. Kim dei ki briew kiba tip kiba nang, lane kiba don lut kiei kiei. Ki briew kiba kmen tam ha ka pyrthei ki dei ki briew kiba shakri ïa iwei iwei. Ka jingshakri kaba khlem jingkhmih lynti. Lada phi shakri ïano ïano da kaba khmih lynti, uta u dei u politician. Ka shnong phi donkam ïa u tang ba sa kynmaw ïa nga ho. Balei? Ba ai namar ban ïoh. Te dei hangta uno uno uba shakri da kaba khmih lynti ban ïoh ei ei, uta um don jingïapher na u politician. Te dei hangta ngim dei ki politician ba ngin shakri ïano ïano ba ngin ïoh ei ei. Lane ba ngin shakri ïa U Blei ruh ba ngin ïoh ei ei. Ngi tip ïa kane kawei, haba ngi shakri ïa U Blei, ka jingkyrkhu ka la wan hi ha ka jingim ka jong ngi. Amen. Haba ngi shakri ïa U Blei, ka mut ngi snoh kumjuh kumba U Trai u long, kumta ngin long, kumba ka jingmut jong u ka long, kumta ngin long thik. Kumba U Trai u pynrit, kumta ngin pynrit. Bad kumba u long ngin long. Bad haba ngi long kumta em, ngi long kita kiba snoh ha uta u dieng sohwaiñ. Shisien ba la snoh beit, sbak, shisien ba phi la snoh beit em. Kaei kaba jia? Une u tnat u im la ka im hi. Mih la ka mih sla hi. Mih la ka mih soh hi. Ym donkam ban ong haba nga la snoh ngan khan mo ban mih sla. Ngan khan ban mih soh, em, ym donkam khan. La mih la ka mih hi. Praise the Lord. Ngi pule kane ka por ruh na Joshua lynnong kaba 23, kane ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. Nga sngewtynnat ba kane ka dkhot 23, kane ka dkhot kaba 8 ka ong, hynrei to snoh ha U Trai U Blei jong phi, kumba phi la leh haduh kane ka sngi. U Joshua u ong to snoh. Snoh hano? Snoh ha U Trai. Bad ba phi snoh ha U Trai, phi hap ban kjit na U Trai, bad ïa kata kaba mih na U Trai kumta kan mih ha phi ruh. Amen. Ba lada ngi snoh ha U Trai kumba U Trai u long uba shi jingmut bad U Kpa, nga ngeit ba ngi ruh ngin long shi jingmut bad U Khrist. Amen. Uno uno u dieng, lada la krap ïa uta u dieng em, nga ïohi, ki shu leh kine ki agriculturist ma, kita kiba thung jingthung. Lada une u dei u dieng, u dieng waiñ, phi snoh da kano kano ka tnat ruh ha u dieng waiñ em, lada une u dei u tnat dieng aïu aïu ruh, lada snoh une u tnat em, un mih dieng waiñ beit. Ka dei kata ma ngi, ngim long ei ei ha ka jingshisha, hynrei haba ngi snoh ha U Trai, kaba na U Trai ka mih ha ka jingim ka jong ngi. Amen. U dieng waiñ un pynmih beit hi ïa u soh waiñ. Ba ka ktien jong U Blei ka ong ne, hynrei to snoh ha U Trai U Blei jong phi, kumba phi la leh haduh kane ka sngi. Namar U Trai u la beh noh na khmat jong phi ïa ki jaitbynriew bakhraw bad ba don bor. Haba ngi snoh ha U Trai, U Trai un beh noh ïa no? Ïa kaei? Ïa kaei? Kita ki jaitbynriew ba khraw ba don bor. Bad uwei uta phi tip, kam da dei eh ki briew, hynrei ka dei ka thinking ka jong ngi, ka rukom pyrkhat ka jong ngi. Teng teng u nongshun uba khraw tam ha ka jingim jong ngi, ym dei mano mano, dei ma ngi hi. Ka rukom pyrkhat ka jong ngi. Ba ka Baibl ka ong ïa kata, kumba u briew u pyrkhat kumta un long. Te dei hangta nga ngeit, haba ngi pyrkhat, ym dei tang ba shu pyrkhat, hynrei ngi hap ban buh ruh ïa kata ka rukom pyrkhat kaba long practical ha ka jingim ka jong ngi. Amen. Te dei hangta ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ki don kita ki jaitbynriew ba khraw bad ba don bor. Hynrei phi phim shym la don uwei u briew ruh ba la ïeng ha khmat jong phi haduh kane ka sngi. Lada phi snoh ha U Trai, kano kano ka bor bymman, kano kano ka bor jingdum, kan ym lah ban wan ha phi. Kumba U Trai u dei uba shakri, phi ruh ka la long ki shakri. Amen. Kumba U Trai u dei uba shakri, automatic phi ruh phi long kiba shakri. Nga ainguh ïa U Blei, phi tip, hangne baroh, nga nang ïakren to ka sngi, ong baroh kiba don bad ngi ha kane ka jaka, ba ïasnoh ha kane ka jingshakri, kiba don lang ha kane ka jingshakri, baroh ngam i uwei ruh bym ler kam, baroh kiba ler kam suda. Baroh, amen. Ngin ai kti U Blei namar kata. Baroh. Phi baroh phi long shisha kiba seisoh. Nga ainguh ïa U Blei na ka bynta kata. Bad ngi i shai ka jingïadei jingmut. Namar nga i ba U Trai u don ha ka dohnud jong phi ba phi snoh shisha U Trai. Ki bym snoh shisha tang nga i hi, kiba shu thnum ïa kaei kaei. Ba kum kita tang katno ki la ïa bye bye ïa na ngi. Namar ba lada ym ïadei jingmut ei ban ïatreikam, ym lah te ban ïatreikam. Ym lah hi ruh ban leh ei namar ba tang na ka bynta uwei soh pyut pyut lang kiwei de. Te dei tang ngi shu duwai ïa kata, Trai, lada don soh pyut, ai ban snoh, lada un bha, lada un bha Trai, ai ban pyut noh marwei. Te dei tang ka ktien jong U Blei ka ong, uwei u briew na phi un beh ïa ki 1000 namar U Trai uba U Blei jong phi u long ma u uba ïaleh, uba ïaleh na ka bynta jong phi kumba u la ong. Te nangta haba ngi snoh ha U Trai, ngi marwei ngi lah ban beh ïa ki ei, ïa ki 1000. Lada don arngut, 10,000, arngut bad no, bad U Trai. Te dei tang ngi lah ban ïohi ki kambah ka jong U Blei, u Samson marwei u pynïap ïa katno ngut, 1000. Marwei, ym dei tang ma u, hynrei u don bad U Blei hapoh jong u. Amen. Kam da dei ïa ka ksah jong u Samson kaba la pynjop thma ïa u, hynrei ka dei ka jingpynsleh kaba U Blei u pynsleh ha u. Ba ka dei kata, haba u don ïa u Mynsiem jong U Blei, haba U Trai u don bad u, ngi i ba ngi lah ban accomplish, ngi lah ban jop ïa kita kiei kiei ba ka pyrthei kam lah ban mutdur. Bad teng teng ma ngi hi ruh ngim lah ban mutdur haba ngi i ïa ka jingjop ha ka jingshakri. Ka ong kumne ka ktien jong U Blei, ka ong, namar kata to sumar bniah ïa lade ba phin ïeit ïa U Trai U Blei jong phi. Namar kata to sumar bniah ïa lade ba phin ïeit ïa no, ïa U Trai uba U Blei jong phi. Te dei tang ba ngi pule ka ktien ka jong U Blei mynne na Philippi, ka ong hangto ba kawei na kata ka jingdonkam ba u Paul u kren u ong ba phin ïa long kajuh ka jingmut. Ki synran kim ïadei jingmut, ki synran. Te ka bun sien nga shu kylli, ong Trai, balei me ïalam beit tang lai lai ngut? U ïalam beit tang ïa no, Petros, Jakob bad u Ïoannis. Te kiwei kiwei shah sait pat. Mar Trai ki bun ktien than, Trai ïa pan ki ei leh ki Trai, u Trai ong, ap sha phi ba, ap sha shong hiang ïalam sha tang kine ki lai ngut. Haba u leit sha lum jingkylla dur, u ïalam tang lai ngut. Haba u don sha ka kper Gethsemane, haba u duwai ruh, u ïalam ïa ki lai ngut. U ïalam beit tang ïa ki lai, u ïalam baroh 12 ngut. Namar haba ïa don Trai shu ïa kaei, ïa kaei, shu ïa wit, ïa kaei, Trai shu ïa mih ktien na ei, na ei, Trai shu ïa pynat iwei, iwei. Trai ong. Tangba wat la kata u Trai u jied ïa ki te. Ba u khmih lynti beit ïa ki ba ki kin kylla. Bad ngi hangne, ka ong ba ngin long kajuh ka jingmut, kiba don kajuh ka jingïaieit. Kajuh ka jingïaieit. Kum u Trai u ïeit ïa ngi, kumta ruh ngin ïeit ïa u Trai. Bad haba ngi nang ban ïeit ïa u Trai, kumba u Trai u ïeit ïa ngi, nga kynmaw ïa kane ka dkhot. Ngan pule kane ka por na u Ïoannis, ka lynnong kaba 13 hangto ngi i ba u Trai pleng u ïeit ïa ki synran ki jong u. Ba u la ïeit ïa ki ruh da kata ka jingïeit. To ngan pule ka dkhot ba nyngkong ka ong. 13, Ïoannis, dkhot ba nyngkong ong. Te mynshuwa kata ka jingkhawai niam ka jinglait, haba u Jisu u la tip ba kata ka por jong u ka la jia, ba un leit noh na kane ka pyrthei sha u Kpa, haba u la ïeit ïa la ki jong kiba don ha ka pyrthei, u la ïeit ïa ki haduh kaba kut. U ïeit ïa la ki jong, ba u la ïeit ïa ki haduh. U Jisu u ïeit kumno? U ïeit ïa la ki jong, bad u ïeit ruh ïa ki haduh kaba kut. Te dei hangta, haba ngi wan sha kane ka jingkhawai, kane ka sngi kynmaw, ba ngin long kajuh ka jingmut. Kiba don ka jingïeit iwei iwei. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Nangta sa kaei de? Ka ong sa kumno? Kiba shi mynsiem hi. Kiba ïadei jingmut. Shi mynsiem, ym dei ar mynsiem, shi mynsiem. Kiba ïadei jingmut. Wat leh ïa kaei kaei ruh da ka jingpyneh lane da ka jingsngewsarong. Hynrei da ka jingsngewrit da ñiew phi ïa ki paralok kiba kham bha ban ïa lade. Kane dei ka issue, lane kane dei ka kam kaba eh, kaba u Jisu u mad, u khot ïa kine ki synran ki jong u, ki ïa shrut bynta ïa kata kawei hi, ba ki kwah beit ban ïa long heh. La ka jong ka jong ka jingmut. La ka jong ka jong ka jingmut. Te dei hangta U Trai u ong ïa kata. Ka ktien jong U Blei ka ong, to ñiew ïa kiwei kiba kham bha ban ïa lade. Amen. Amen. Kiwei kiba kham bha ïa lade. Shuwa ba phin kdew kti ïa kiwei, peit shuwa ïa lade. Katno tylli ka don? Lai tylli. Kynmaw shuwa ïa lade ïa ki pop la jong shuwa. Shuwa ban ong tai ba klim, kynmaw ïa lade katno ngut la klim shuwa. Namno na? U nga te nga ba khuid. Ha jingmut pat. Lada U Blei u wanrah da ka scanning machine ban scan ïa ngi bad ban record baroh khoit bad ban display ïa ka ha ïing mane, phin nud ban don lang ta tharai. To ngin ïa peit ïa ka jingmut jong i Bah A mynta ka sngi, baroh shi taïew i pyrkhat ïa ong ne. To ngin ïa shong da ka jingïaseng ngin ïa peit ïa ka jingpyrkhat jong i baroh shi taïew. Nud ban peit tharai. Phi nud ban peit lang bad ka jingïaseng baroh kawei. Nga ngeit mar shu ong mynta wush phi la krat. Shaei tu Bah A, um don shuh Bah A. Te dei hangta ngin ñiew ïa kiwei kiba kham bha ban ïa lade. Te dei hangta lada don ka jingïalorni pyrkhat shuwa ïa lade. Nga beit haduh katno. Nga biang haduh katno. Ñiew ïa kiwei kiba kham bha ban ïa lade. Amen. Amen. U Jisu u tip lut ïa ngi nadong shadong, nga shu pyrkhat ïa kata nga ju ong ba U Trai u tip lut nadong shadong ïa ka jingim jong ngi. Hynrei wat la katta u dang shaniah ïa ngi. Wat la katta u dang ïeit ïa ngi. Lada phi tip ïa ka jingmut jong i paramarjan jong phi, lada phi tip ïa ka jingmut jong ka lok ne u lok jong phi, nga tharai, lada phi tip lut ka jingmut em, nga tharai shi sngi la ïa phet ïing, la pra ka ïing, lada phi tip ïa ka jingmut. Hynrei U Trai wat la u la tip makna ïa ka jingmut ka jong ngi. Hynrei wat la katta u shaniah ïa ngi. Amen. U ñiew ïa ngi kiba bha. U ñiew ïa ngi kiba lah ban shaniah. Te ba U Trai u shaniah kat ïa u Judas uba don hangta, ïa kaba u da tip eh une u sa die noh, um shym la beh ïa u, u don sah hangta. Haei, haduh ka jingkhawai. Ha kata ka miej kaba u la pynkhreh. U don sah. Um shym la beh ïa u. Um don ïa kajuh ka jingmut. Hynrei u ailad ïa u ba un ïoh ïa kata kajuh ka jingmut. U ïathuh lypa uwei na pdeng jong phi, un sa die noh ïa nga, baroh ki kylli, dei mano uta, dei ma nga ne Trai, dei ma nga ne, dei ma nga ne, ki kylli. U Jisu u ong uwei na pdeng jong phi un sa die noh ïa nga. Wat la katta em, u Jisu, wat la u la tip makna ruh em, u khlem batai, u ong dei Judas, u khlem batai. Te ka dei kata em, kaei kaba ngi kren, kaei kaba ngi mut em, ngi hap ban pyrkhat bha ïa kata. Te kata ngi hap ban long kajuh ka jingmut kumba ka ktien ka jong U Blei ka ong. Ngi hap ban kren ïa kata kaba ngi mut, ïa kata hi ka ngi hap ban kren. Amen. Ym dei ban ïa mut da kumwei, kren da kumwei, mut da kumwei, leh da kumwei em. Te dei hangta ïa kaei kaba ngi mut. U don une ba khlem jingmut hangne. U la ïathuh lypa ruh ïa u Petros ba u don da kawei ka jingmut, u tip u sa leh da kumwei. Hynrei wat la katta u ïeit ïa u Petros. U ong, me men sa len ïa nga, wat phin len nga, wei tat, u ong. Me lai sien men sa len ïa nga. Phi pynlehraiñ ïa nga. Lai sien ngan da ïap, ngan ïap mynta jong phi. Ba u pyni shisha ïa kata. Haba la kem ïa u Jisu, u ong nga tough, nga u sei ka wait, u mad shisha. Um tip ban ïap ïa lade ruh. Nga dang hikai ïa tu ka sngi, ong u la mut ban mad shisha. Hynrei dei u Malkhus ba la train, Malkhus dei u sipai rangbah. U i ka wait, put kynriah. Bhut ïoh na shkor, la dei ban leit na ryndang. La dei ban hap ka ryndang kumba mad u David ïa u Goliath. I dang mut nga ruh nga dei u David ban mad ïa u Goliath. Kynriah u Malkhus, dei ka shkor, hap ka shkor ha madan. Bad haba la hap ka shkor ha madan, la mih ka snam nangne. Ong la ngat ngan ïa nga briew. Attempted murder. Katkum ka aiñ. La attempt to murder. Kaba mut la pyrshang, la thmu ban pynïap. Katkum kata ka aiñ jong ki Rom ka dei ba u Petros ruh u dei ban ïap. Ym dei shuh tang lai tylli ki diengphna ha lum Golgotha, hynrei saw tylli. Ba wei ding u Petros. Ainguh ba u don u Jisu. U shim ïa ka shkor, u pyndait biang. Bad u Malkhus u ong, "Ei, wei tu mut pynïap." U Jisu u ong, "Wei mut pynïap ïa me. Eh, ka shkor jong nga la hap, hangno don?" Tuat, "Oh, la don ne." Wat, kumno mynta? Ym don sakhi, ym don satar. Dei u Jisu uba sait ïa kita ki sabut baroh. Dei u Jisu ba pynkhuid ïa kita ki sakhi baroh, bym don evidence ba u Petros u ïeng ha khmat jong u Malkhus kum u bahok. Lada ym don Jisu, saw tylli diengphna. Ha kata ka por Jisu u ong, "Me tough, me tough, leh tough me to kein me." Tang ba ainguh ba u don u Jisu u ïada. U da len katno sien? Lai sien. U ong ngam kwah ban len ka jingshisha tang ba tip kumno. U len, u nang mutdur ba u Jisu um ïohsngew. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ha kaba nyngkong u len biang, ba ar u len biang, ha kaba lai, namar u ïaid ryngkat ryngkat, u peit Jisu kum nangtai trai, u shu ïaid ryngkat ryngkat ban peit kum katu ka men jong u Moses mo, ka Miriam ka ïaid na rud na rud, ba ka nang tuid kane ka shang ka jong u Moses, ka peit na rud na rud, u jruh na rud na rud, u peit ïa u Jisu, poi sha ine. Sha leh kumno? Bad ha kata ka por ba la kylli u, "Me mem dei ruh uwei na ki nongbud?" U ong, "Ngam dei." U peit kumtu, Jisu pynlong, u peit mynta, u ong, face to face, eye to eye. Jisu la ong, "Nga la ong re me, duk mane. Leh tough ni, jingleh khlaiñ, jingleh shlur mynta pat ha ka kynthei. Tang ha ka kynthei. Kylli ka kynthei ba, nga sngew phi ruh. Phin dei ruh tu nongbud. Phi ba heh, para ba heh tymmen kumne. Nga sngew phi ruh. Phi dei u nongbud. Uwei na ki nongbud," u ong. Ngam dei. U pynkylla dur ïa lade. Ba ka kylli kata ka briew, "Me ruh mem dei uwei na ki nongbud?" Ba ka dei kata u la len shisha ïa u Trai. Hynrei u Trai um shym la len ïa u. Ba kata ka dei ka jingshisha em ba ha ka jingim ka jong ngi, lehse kum ki briew ngi kum ïa kren kumne kumtai. Lehse ngim dei ïa dei jingmut ba ha ïing ha sem lane bad ki para bangeit ruh teng teng, lada ïa kynduh lang, thait itai, itai ngiah itai. Para bangeit ruh te. Itai ba leh over smart. Itai te kumta. Lane ngi ong, itai te, dang heh sa ka bam kwai. Wan ha jingïaseng te leh hok. Sdang mani bishar te para bangeit. Ni itai, tu sngi dang kren sih itai. Ngam treh shuh nga ïalang paralok ba itai. Sa la ïathuh khana ba sa shawei shawei da. Itai em tu sngi mynta mynta. Te ka dei kata. Lehse ngi long kumta ruh ngam tip. Lehse ngi don hangne, iwei shong shatai, iwei shong shane. Mynshuwa ïa jigri bha. Jigri dos. Ong ktien Hindi, ïa dei jingmut ha. Hynrei mynta shu wan la ka wan jingïaseng namar ba dei jingïaseng. Ngi lah ban long kumta. Hynrei ha kane ka sngi wan ha kane ka miet, ym dei ba ngin ïasaid kumta ba nga kham biang, itai duna lane, utai u kham duna nga kham biang. Em, ngin ñiew ïa kiwei kiba kham bha ban ïalade. Amen. Nga duna phi, nga sha nga pyrkhat ïalade nga ba duna bha. Ta ka daw ym da pyrkhat em. Ban ong utai ba pop ne, utai ba kumta. Ne da nga ong ïa kata sha lada U Blei em u kylli jingkylli ïa nga pat ngan jubab kumno. Me pat, un ong U Blei, me pat. Me la klet mynshuwa me long kumno. Me la klet mynta ba la long pastor te de. La sngewbiang lut. Me la klet, lada U Blei u remind, u pynkynmaw ïa ka past ka jong ngi em, ngin ym lah ban ïeng ha khmat jong u mynta. Ngin ym lah, ngin da lehraiñ tad. Hynrei ka dei da ka jingisynei ka jong u ïa kaba ngi lah ban wan ha kane ka jaka, khamtam ban shim ïa ka miej ka jong u. Ngi long unworthy, ngi long shisha ki bym bit ïa kaba ngin wan ban shim mynta ha ka jingkhawai ka jong u. Ngi long thik kum kito ki synran, lehse kham palat ban ïa ki ruh, ki bym bit ban wan sha ka jingkhawai. Hynrei ka dei tang da ka jingaiei ka jong u bad da ka jingïeit ka jong u ba ngi ïoh bynta na ka miej ka jong u. Te nangta nangne shakhmat kynmaw kane kawei. Wat nym pyrkhat ïa kane kawei ba nga ngan kham biang ïa kiwei, ba nga nga kham hok ïa kiwei. Khamtam para bangeit, ngin ñiew ïa kiwei kiba kham bha ban ïa lade. Amen. Bad haba ngi wan sha ka jingkhawai ka jong U Trai, ka ktien ka jong U Blei ka ong ïa kata ruh, ïa kaba ngi hap ban ïit ïa lade. Ngin ïit ïa lade. Te ngi pule ha kane ka por, ngin ïit ïa lade. Ka shithi ka jong u Paul sha ki Korinth, ka lynnong kaba 11, kane ka dkhot kaba 23 ter ter. Ter ter hangto ka ong, naba nga la pdiang na U Trai kaba nga la aiti pateng ruh ha phi, ba U Jisu ba U Trai da ka miet ïa kaba la die noh ïa u, u la shim ïa u kpu. Bad haba u la nguh, u la kdiah, bad u la ong, to shim phi, to bam, une u long ka met jong nga ïa kaba la pynkheiñ na ka bynta jong phi. To leh ïa kane kaban kynmaw ïa nga. Kumjuh ruh da ka khuri hadien kaba la bam jamiet u la ong, kane ka khuri ka long ka jutang kaba thymmai da ka snam jong nga. Ïa kane to leh phi kano kano sien ruh haba phi dih, phin kynmaw ïa nga. Namar kano kano sien kaba phi bam ïa une u kpu, ba phi dih na ka khuri, phi pynpaw ïa ka jingïap U Trai tad da un wan. Bad ka 27 ka ong, naba kumta uno uno ruh uba bam ïa une u kpu lane uba dih ïa ka khuri U Trai khlem burom keiñ, un long ba la rem na kata ka met bad na kata ka snam. Hynrei to ai ba u briew un ïit ïa lade. U briew un ïit ïano? Ïit ïa i paramarjan? Ïit ïa i pastor? Ïit ïa i lok? Em, ïit ïano? U briew un ïit. Ïit kumno? Pule 2 Korinth ruh lynnong 13, dkhot kaba 5. 2 Korinth 13, ka dkhot kaba 5. Ngin ïit kumno? Ka ong, ïa lade hi to ïit phi, la phi long ne em ha ka jingngeit. Ïa lade hi to phrang phi, hato phim ithuh ïa lade ba U Jisu Khrist u don ha phi? Lymda phi long kiba la kyntait noh. Ktien jong U Blei ka ong to ngin ïit. Ngi long ne em ha ka jingngeit? Ngin ïit ha kane ka sngi, ngi ngeit shisha ne em ïa U Trai? Ngi ngeit shisha ne em ïa U Trai? Ngin ïit. Teng teng U Jisu u long tang ha ka kyrteng. Teng teng haba la duwai ïa U Jisu, lada ym ïohi kiei kiei, bun ki leit noh sha ki nongkñia ki nongkhan. Eh, U Jisu um lah phi. U Jisu um lah phi. Eh, tip u lah um lah pynim ïa nga. Nga te ba pop kumne te nga dei nongpop beit hi. Ngi pule man la ka por, Ïoannis 3:16, naba U Blei u ïeit katta katta ïa ka pyrthei, u aiti noh ïa u Khun ba kha marwei, ba uwei uwei ba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ïa ka jingim bymjukut. Hynrei ngim ngeit haduh ba ngin ong shisha ngi la ïoh ïa kata ka jingim kaba bymjukut. Ngin ym jot ba ngin ïoh jingim bymjukut. Ngi duna ka jingngeit. Ngi ngeit ne em haba ngi duwai ba U Trai un pynkhiah ïa ngi? Ngi ngeit ne em haba ngi duwai namar kiwei ba U Trai un pynkhiah ïa ki? Phi ngeit ne em? Phi ngeit ne em? Phi ngeit ne em? Haleluya. Te dei hangta phi duwai ngeit ba U Jisu u dei U Trai uba lah ban leh ïa ki kam ba. Amen. Ngeit ha ka ktien ka jong u, ïa kaei kaba u kren u ong ngan leh ïa kata. Ym dei tang ba U Trai u ong ba nga ngan leh, u ong ma ngi ruh ngin leh. Haba u kren ïa ngi ïa kaba ngi dei ban leh, ngi hap ban leh. Ngeit ïa kata ruh. Amen. Nga kynmaw haba nga pyrkhat, U Jisu u ong ïa kita ki shakri, pyndap ïa kita ki khra da ka um, ki pyndap. Te U Jisu u pynkylla waiñ ïa kata ka um. Shi khyllipmat. Lada u lah ban leh ïa kata mynshuwa, um lah ban leh mynta? U lah ne um lah? Ka jingim ka jong ngi kaba blad, ka jingim jong ngi shuwa ïa kata ka long kaba thylli. Haba ngi ïoh ïa u, u pynkylla ïa ka sha kaba bang. Amen. Un pynkylla ïa ka sha kaba bang. Sha teh sha khum katno katno, ha ki ksuid, ha ki bor jingdum, ha ka bor bymman, haba ngi kren ha ka kyrteng U Jisu, ngin ïohi ki kam ba kita kiba shah teh ki ïoh jingpyllait. Amen. Ngeit ïa u khun jong phi un kylla. Ngeit u lok jong phi un kylla. Ngeit. Teng teng phi ong la thait, nga la ngiah. Hap ïit ïa lade, ngi don em ha ka jingngeit? Te ha kane ka sngi, haba ngi shim ïa ka jingkhawai U Trai, ngin ïit ïa lade, nga don shisha ne em ïa ka jingngeit ha U Jisu Khrist? Ne nga shu phla na ka shyntur hynrei ka dohnud kam ngeit ne? Nga phla hynrei ngam sheptieng ne ïa U Blei. Nga phla hynrei nga dang artatien ne ïa u. Ai ba ngin ïit. Ngin ïit ïa lade, to phrang phi, ka mut ngi hap ban long kiba la phrang. Hato phim ithuh ïa lade ba U Jisu Khrist u don ha phi? Lymda kumta te phi long kiba la kyntait noh. Lada ngim ngeit, ka Baibl ka kren shai, ngi long kiba la kyntait noh. Ka Salm kaba 26, ka dkhot kaba 2. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno, te ngin ïa peit. 26, ka dkhot kaba 2, ka ong: To khmih thuh ïa nga, A Trai, bad to tynjuh ïa nga. To ïit ïa ki khlai jong nga bad ïa ka dohnud jong nga. Kam dei eh tang kaba ngi ïit, hynrei haba U Trai u ïit ïa ngi, u ïohi ne em ba ngi don shisha ïa ka jingngeit? U ïohi ne em shisha ba ngi don ïa kata ka jingïeit? Ka Salm 139 ka kren biang ïa kata. 139, ka dkhot ba 23, ka ktien jong U Blei ka ong: To ïit ïa nga, A Blei, bad to tip ïa ka dohnud jong nga. To tynjuh ïa nga bad to tip ïa ki jingmut jong nga. To ïit ïa nga, Trai. Search me, O God, and know my heart today. Trai, ha kane ka sngi ong, Trai, ïit ïa ka dohnud jong nga, Trai. Hato nga beit ne em bad me? Hato nga ngeit ne em ïa me? Nga ngeit shisha ne em ïa U Trai Jisu? Ngin ïa pule kane ka por ruh na Ki Kam ki Apostol ka lynnong ba 16, ka dkhot kaba 31. Ka ong kumne: Kita ki la ïathuh, to men ngeit ha U Jisu uba U Trai, bad yn sa pynim ïa me bad ïa ka ïing jong me. To ngeit. Bad lada phi la ngeit, U Trai un pynim ïa no? Ïa phi bad ïa ka ïing. Amen. Kawei pa kawei ka longïing ka jong phi kan ïoh ïa ka jingpynim. Ïaroh ïa U Trai. Phin ym lah ban ïohi mynta mynta, hynrei phin sa ïohi suki suki kin kylla beit. Lada phi phim duh noh ka jingngeit. Amen. Phi ngeit, phin ïohi beit. Namar ha ka kyrteng U Jisu, ong ka ktien ka jong U Blei, ma phi bad ka ïing. Yn pynim ïa me bad ïa ka ïing jong me. Ngeit ha ka kyrteng U Jisu uba U Trai. Ngi hap ban ïit ïa lade ruh. Ngin ïit ïa lade, hato ngi la dei shisha ne em kiba la kha pat? Kiba la kha pat ha ka longïing ka jong U Blei. Ne ngi dang don jingïadei ne bad ka longïing jong ka pyrthei ruh? Ngi hap ban ïit bha, ngi hap ban pynbeit ïa kata. Ïoh ba kumno re kumno re ka nang don ka jingïasnoh. Are we really born again? Shisha ngin ïit ïa lade. Ngin kynmaw ruh lehse ïa kata ka sngi ba phi pdiang ïa U Jisu. Phi ong, Trai, wan ha ka dohnud jong nga. Ha kane ka sngi nga pdiang ïa me kum u nongpynim. Kumba ngi kynmaw ïa ki sngi kha kiba kynja doh jong ngi, nga sngew ngi hap ban don ki sngi kha kiba kynja mynsiem ka jong ngi. Amen. Bun ki Khristan la kylli, la kha ïa phi mynno? Ki batai, oh, la kha ïa nga ha kata ka hospital, ka jingkhia jong nga kata kilogram. Oh, nga mynta nga long kumta, nga long mynta, la kha ïa nga ha kata ka tarik, ha uta u bnai, ha uta u snem. Hynrei haba kylli pat ïa ba kynja mynsiem, phi don em ïa ka sngi kha kaba kynja mynsiem? Ki ong, kaba kumno kata? Kim tip. La kha ïa ngi na i mei, praise the Lord, la kha ïa ngi ha ka doh. Donkam ïa ngi ban kha sa na u kpa. Ym dei tang na ka kmie, hap kha ruh na u kpa, ba u kpa jong ngi u lah ban kha. Amen. La kha ïa ngi ha ka mynsiem. Haba la kha arsien, ngi ïap tang shisien. Tang ha ka doh, ka mynsiem ka im. Ngin ïit ïa lade, hato nga long shisha ne em kumta? Ngin ïa pule ha kane ka por na ka ktien ka jong U Blei na u Ïoannis, ïa kaba U Jisu u kren ïa u Nicodemus, lynnong kaba 3, dang pule dkhot ba 3 haduh ba 7, ka ong kumne ka ktien ka jong U Blei. U Jisu u la ïathuh bad u la ong ha u, shisha shisha nga ong ha me, lym da la kha ïa u briew, lym da la kha pat ïa u briew, un ym lah ban ïohi ïa ka hima U Blei. U Nicodemus u la ong ha u, kumno lah ban kha ïa u briew haba u la tymmen, u lah ban bsut pat sha ka kpoh kmie jong u ban kha ïa u? U Jisu u la ïathuh, u la ong, shisha shisha nga ong ha me, lym da la kha ïa u briew na ka um bad na u mynsiem, um lah ban leit hapoh ka hima U Blei. Ïa kaba la kha na ka jong ka doh, ka long doh, bad ïa kaba la kha na ka jong u mynsiem, ka long mynsiem. Wat sngew kyndit te ba nga ong kumne ha me, ba ka dei ban kha pat ïa phi. Ngin ïit. La ngi long shisha ne em kiba la kha pat? Bun sien ngi shu kylla long tang ki khun jong i mei ne ki khun jong ka balang. Ngim dei ki khun ki jong U Trai ka long lehnohei. Ngi hap ban long ki khun ki jong U Trai ha ka longïing ka jong U Jisu. Ngi long ne em shisha kiba la kha pat? Ïit ïa lade ha kane ka sngi ruh, ka point kaba lai, ïit ïa lade. Ïoh ki don ki pop ne kaba ngi khlem shym la phla. Ïit, ïoh ngi don ki pop ïa kaba ngim shym la phla U Trai, ïa kaba ngim shym la kynmaw. Ïit. Pan map sha U Trai. Pan map. Ïit. Ïoh ba ngi don lehse ïa kata ka jinglong kaba ngi shu sngewsynei beit na bynta ïa lade ruh. Sngewsynei, balei ïa nga kumne, balei nga jynjar kumne, balei U Blei um ïeit ïa nga kumne, balei U Blei u shah kumne ïa nga, balei. Ïit ïa kata ruh, kata ka long ka pop. Ka jingsngewsynei ïa lade, ka self mercy ne self pity, ka dei ka pop. Ïit. Ïoh phi don kumta ka jinglong ruh. Ïit. Ïoh ba ka don ka jingsarong. Ïoh nga don ka jingsarong, la ïoh nga biang kumne. Ngam da donkam eh ban da kylla kaba mut, ngam da donkam eh ban ïam ha khmat jong U Blei. Ïit. Ka jingsarong. Ïoh ka don ka jinglalot ruh. Lalot. Ka lalot ruh ka dei ka pop. Ngim ju dap. Ngim ju hun. Ngi shu kwah beit ban ïa compete bad kiwei. Ïit. Haba ngi wan sha ka miej ka jong U Trai ngi hap ban ïit ïa kata. Ïoh ngi don kumta ka jinglong, ong Trai ïarap ïa nga ba ngan hun ha kaei kaba me ai. Ngan hun ha kaei kaba me leh ha ka jingim ka jong nga. Ïit. Ïit, ïoh ba ka don ka jingjaituh ruh. Nga nang kren ïa kata katto ka sngi, ong ba ka jingjaituh ruh ka dei ka pop. Ngi jaituh ban shakri U Blei. Ngi jaituh ban pule ka ktien, ngi jaituh ban leh ïa kiei kiei kiba dei ki jong U Trai, ne ban im na ka bynta U Trai. Ïit ïa lade, haba U Trai u ong phi wan sha ka miej to ïit. Ïit. Ïit, ïoh ka don ka jingbymkohnguh ne. Ïit. Ïit, ïoh ka dang don kata ka jinglong ban ïeit ïa ka pop. Hooid, la ïeit hi U Trai, tang ba dang don hi i jingïeit katto katne ïa ka pop. Ïit. Ne ïoh ngi dang don ka jingïeit ïa ka pyrthei ruh ne. Ïit. Ïit. Ngi don em ka jingmut kaba khuid? Pyrkhat ïa kine ki point sa kane ka sngi. Ïit. Nga don ne em ka jingmut kaba khuid? Ne tang ka jingmut kaba jakhlia suda ne. Trai, phi wan ha kane ka sngi, ong Trai ïarap ïa nga. Help me God. Ïarap ïa nga Trai. Ïit ïa lade ha kane ka sngi. Phi dei ne em ki sakhi ki jong U Trai? Ïit. Ïoh ba ki briew ki peit ïa phi kim ithuh ithaw. Ïoh ba ïa lade ruh ym sngewthuh sngewthaw. Shu ong ïa kata, ïa lade ruh ym sngewthuh sngewthaw. Peit kiwei ruh ym ithuh ithaw. Ïit. Ngi long ne em ki sakhi ki jong U Trai? Ngi sakhi ne em ïa u Jisu? Ngi ïeit ha kane ka por ruh mo, ba ka ktien jong U Blei ka ong duwai na ka bynta kiwei, hato ngi duwai ne ngim duwai ruh na ka bynta kiwei? Ne shu kynmaw beit tang ka problem la jong ne. Da duwai bun sien tang ïa lade beit, ïa nga shi ïa nga beit. Hynrei ngim kynmaw ban duwai na ka bynta kiwei. Ïarap, Trai, ïarap ïa nga Trai. Haba nga wan ha kane ka miet ka jong me ha kane ka sngi, ïarap ïa nga Trai, ba ngan duwai ym tang na ka bynta ïa lade hynrei ngan duwai na ka bynta kiwei ruh. Amen. Balei? Ba ka jylla jong ngi ka jot, namar bun sien ngi shu duwai na ka bynta ïa lade. Lada ka jot ngi shu ong balei ka jot, ngim ju duwai. Bun ki nongtuh, bun ki nongdih drugs, hynrei ngim ju buh jingduwai kyrpang na ka bynta jong ki man la ka sngi ha ka jingduwai ka jong ngi. Ngi kynmaw beit tang ïa ka problem la jong, mar tang ïa ka problem la jong ruh ba bun palat. Ïeit, nga leh ne em kumta? Ïeit shisha te nga la kylla ba mut em? Namar da kaba shu phla ba ong nga la kylla hynrei khlem kylla. Shu phla khlem ka jingkylla, kata ka dei ka jingkren beiñ Blei. Ka dei ka mockery. Shu phla khlem da kylla. Ïeit. Ïeit ïa lade ha kane ka sngi, nga ïeit shisha ne em ïa U Trai? Ïeit shisha ïa lade ha kane ka sngi. Ïeit, phi ïeit shisha ne em ïa U Trai? Hato nga ïeit shisha ne em ïa u briew ruh? Kum U Blei, U Jisu u ong phin ïeit ïa U Trai U Blei jong me da ka dohnud, da ka mynsiem, da ka jingmut bad da ka bor baroh. Men ïeit ïa ki paramarjan kum men ïeit ïa lade. Hato nga long shisha ne em kumta? Namar kine ki ar tylli ki hukum la sdien ha ki hukum baroh. Ïeit. Ïeit, nga map ne em? Nga map ne em? Trai u hikai ïa ngi ba ngin map. Ngi ïa map ne em? Ne ngi dang buh nud ne ïano ïano? Teng teng shu kynmaw sah ïa kita ki briew kiba la pynmong ïa phi, ne ki briew kiba la leh dusmon ïa phi, ne kiba la kren beiñ ïa phi. Hato phi map ne em? Hynrei ha kane ka sngi ruh em, ka don sa kawei ka point ruh ba nga kwah ban hangne. Ngi hap ban ïeit ruh, ngi long ne em kiba kohnguh? Kiba kohnguh ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei, ban rwai, ban hikai ïa ki Sunday school. Mar khynnah rit jong ngi ïa bun mynta. Ki nonghikai, ngi donkam ïa ki nonghikai. Ïeit, ïoh ba U Trai u khot ïa phi ruh na ka bynta ban hikai ïa ki khynnah rit. Ïeit ïa lade. Hato nga pynkohnguh ne em ban ai sha kita kiba duk, kiba donkam? Ïeit ïa lade. Hato nga pynkohnguh ne em bad ban ai ruh kawei na ka shiphew sha U Blei? Ïa ki jingainguh, ïa ki soh nyngkong. Ïeit. Ïoh ba ka wan ka jingbynnud kumno kumno. Ïoh ba ka wan ka jingsngew bym dap. Ïeit. Ong Trai, ai bor ïa nga. Ai bor ïa nga Trai. U Trai u khot ïa phi ban rwai hynrei phi ong ngam treh. Hato phi pynkohnguh shisha ne em? Ngi donkam ki nongrwai, ngi donkam ki nongtem. Ka hima ka jong U Blei ka la nang ïar. Ïeit ïa lade. Phi don kaei kaba U Blei u buh ha ka dohnud jong phi? Phi don kum kata, ïathuh ha ki pastor, ïathuh. Ngin da sngewkmen eh ïa kata. Ïeit, la U Trai u la kren, ïeit, ha kane ka sngi U Trai un ai bor ïa phi ïa kaba phin pynkohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei. Dei hangta haba phi ïeit, phi pynkohnguh, kaba mut phi pynrit ïa lade ha U Trai. Phi kylla long kita ki shakri ki jong U Blei. Ym da dei eh mano ban heh, mano ban kham khraw, mano ban kham pawnam, em. Hynrei mano ban long ki shakri na baroh. Bad kata hi ka dei ka point kaba nyngkong kaba U Jisu u address ïa kine ki synran ki jong u ha kata ka miet jong ka jingkhawai. Ba u da demonstrate, u da pyni da ka nuksa ba ma u kum u Syiem ki syiem, u Trai ki trai, u kloi ban sait ïa ka kjat jong ki synran, u pynlong mraw ïa lade. Ha ka rukom jong ki Jiw, dei tang u mraw ba sait ïa ki kjat. Ba U Jisu u ong, nga long u mraw, ngan sait ïa ka kjat jong phi. Dei hangta ba u Petros u kyntait. U ong, kam long kumta. Te dei hangta nga kren biang ïa kajuh. Lada ngi la ïoh ïa ka jingmut ka jong U Khrist bad haba ngi snoh ha u, Ngin mih ki juh ki soh kiba mih na U Trai. U Trai u dei u dieng soh waiñ uba shisha. To ai ba ngin snoh ha u, kumba u Joshua ruh u ong, ngin snoh bad ngin sei soh ruh. Bad ngi ngeit ha kane ka sngi, haba ngi shim ïa kane ka jingkhawai U Trai, ngi leh ïa kane, kumba nga la ong ïa phi, ban kynmaw ïa U Jisu, ïa kaei kaba u la shah na ka bynta jong ngi. Bad ngin kynmaw ruh ba ngi tip ïa kane kawei, ba U Jisu u la jan ban wan. Amen.